khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hapdeng ki jingeh kiba bun ha ka jingïaid lynti, ka Upper Shillong Boxing Association ka la ïoh ïa ka jaka kilan met kaba paka na ka bynta ki khynnah ïakura bad ïa kane la plie mynta ka sngi ha Nongkseh, Upper Shillong. Ïa kane ka jaka kilan met la plie da u Myntri ka sorkar jylla uba long ruh u MLA ka thaiñ, u Bah Hamletson Dohling, ha ryngkat ka jingïadon lang ka trai jaka i Kong Moralin Thangkhiew kum ka symbud kongsan, ki khynnah ïalehkai bad kiwei. Ïa kane ka hall ne ka jaka kilan met la ai sngewbha da i Kong Moralin, iba dei i kmie jong u Secretary ka Upper Shillong Boxing Association, u Bah Kamphaierki Thangkhiew. Ine i kong i la ïarap ban pynbit pynbiang na ka bynta baroh ki jingdonkam jong katei ka jaka, namar i don ka jingïohi jngai na ka bynta ka lawei jong ki khynnah ka dei ka thaiñ ba kin lait na ki jingsniew bad ba kin ïoh ban pynleit jingmut ha ki kam ïalehkai. Watla ka Upper Shillong Boxing Association ka la ïakynduh jingeh naduh ba la seng ïa ka, ha kaba ki khynnah ki la hap ban kilan met sha khlaw bad sha lum sha wah namar ka jingbym don ïa ka jaka kaba biang. Hynrei mynta ka kynti lyngba ka jingkylluid mynsiem i Kong Moralin, ki khynnah ïakura kane ka thaiñ kim donkam shuh ban leit wad jaka kilan met, bad kaba sah mynta ka long ba kin pynleit jingmut ha ki jingkilan met bad la khmih lynti ba kin dang mih shuh shuh ki khlur ïakura na kane ka thaiñ ha ki snem ki ban wan. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki khynnah ïakura kiba la wanrah burom da kaba khur takma ha ki rynsan ïakura bapher bapher. Wanbantei Mangrum, long ready. Ïa kine ki lang bad ki thei kura kiba kynsai bad kiba la jop ha bun ki jingïaleh, ha ka dang lane lane ha shabar ne ha jong ngi ruh. Te hooid ngi ruh ngi kynduh bun ki jingeh, hynrei U Blei u la plie ki lad ki lynti ïa ngi bad u la pyllait ïa ngi na kine ki jingeh. Te naduh ba sdang ïa kane ka club ngi la pat ju ïoh kata ka jaka ban ong ba ngin practice beit hangto, da ba kan long beit permanent ïa ngi namar ba ngim pat don ka boxing hall ka jong ngi. Te ha kane ka sngi ngi la ïoh ban plie, ban sakhi ruh ïa ka jingplie synran jong kane ka hall, kaba la long ka jaka ban practice jong ngi kaba paka bad kaba i la pynurlong ïa kane ka jingthrang jong ngi, i long i Kong Moralin Thangkhiew, iba ngi shu khot ïa i Mei. I long ruh i kmie jong i Sergey, iba dei i coach jong ngi. Ngi ai khublei shikatdei eh ïa i Mei ba lyngba ka jinglaitluid mynsiem jong i, i la ai lad ïa ngi bad i la pynplie synran ïa ngi da kane ka boxing hall khnang ba ngin ïoh ban practice. Kane ka long ka hall jong ka Upper Shillong Boxing Association, naduh mynshuwa ngi shu khana ïa phi, ngi shu khana shaphang ka jingjynjar, ka jingduk jong ka Upper Shillong Boxing Association ba ngim don ka jaka lehkai kaba pura. Ngi shah leh, ngim don, ngi teng hap lehkai sha khlaw, teng ïoh ka hall, teng long ba kam dei jong jong ka long kham jynjar. Te da mynta ka jingsngewsih jong i Mei, te la ai kane ka jaka, te la pyntei ïa kane ka hall, mynta ka Upper Shillong Boxing Association. Bad nga kumjuh nga ai khublei ïa i Bah Ham. I long iwei ba ju don ha syndah jong ngi, haba ngi lehkai ngi shano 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 ki tournament, long ba noh kloi ba noh sniang, ngim pat ju ong em. Naduh ba sdang, naduh ba jop ngi lehkai shabar national ne village ki ïa ruh, i kloi ba sniang ïa ngi. Te kumba ngi, kum ki por la dep ruh, ngi don program la noh sniang ïa ngi 50,000. Te kum mynta ngi shu khana ïa phi kane ka boxing hall ka bun ki jinglut, phi ka hall ka dang khli. Te ki jingeh kiba bun, ngi tang ki lehkai. Tang kata. Pynpaw ruh ïa ki mei ki pa jong ki khynnah lehkai. Ki don hangne ki kyrshan ki khun jong phi kiba support ïa phi. Wat la ngi mad shibun ki jingeh mo. Te kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka government mynta ba sdang jingkhia ïa ka sports da kaba synñiang lada ki khynnah ki wanrah medal ki kloi ban ai cash. Cash khamtam sport minister, jingkhia chief minister, ba ham eh. Te kata nga ai sngewnguh ïa ki. Nga tharai ka jingleh kumtu ban ai da ka cash ïa ki khynnah kiba wanrah ïa burom. Nga tharai nangne shakhmat ka state jong ngi kan wallam shibun ki medal kin compare lang ïa ki state. Kumba long mynshuwa bad mynta. Kine ki khynnah kim ju wan pyrkhai kine. Ki ïoh beit ka gold, silver bad ka bronze. Nga ngeit ka long ka jingkmen ïa phi ka association, ka jingkmen ïa phi ki kmie ki kpa, bad ka long ruh ka jingkmen ïa nga kum u MLA. Namar ba ngi i ki khun ki don ïa ka sap ka pang jong ki bad ki trei shong ki minot. Kata ka long kaei kaei ba ki dei ban ai ka jingïaroh ba kyrpang ïa ka association, ba kyrpang ïa ki coach, bad ïa u ki blong shisha uta u dieng ba ka sha namta ki dieng. Katne phi i ki don ki khynnah ki lehkai boxing ne. Lada ym don ka ïing, lada ym don ba ki dei dkhot jong ka boxing sha ka Shillong. Shaei kane kine. Ngi ainguh kine ki briew na ka shnong se, ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Ym tang ïa lade, ym tang ïa ka seng, hynrei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Ka kmie jong ka imlang ka sahlang. Nga tip bha ïa ka jingeh jong ka Upper Shillong Boxing Association kumba ki la ïathuh. Kam dei ka kam kaba suk ïa ki, khamtam ïa u ki. Ba long uwei na ki nongïalam ban coach, ban lum ban lang ïa ki khun jong ngi, hep barit jong ngi bad kynthei bad shynrang. Hapdeng ki jingeh kiba bun mynta da ki bun bun snem. Hooid, ka jaka ki ïoh kam don kata ka permanent campus kata jong ki, ki practice ka long shisha ka jingeh. Bad ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba u pynïoh ïa ka mynsiem ha ngi ïoh mura ban pyrkhat ïa kane ka kam. Kane ïa kata ka passion, lane kata ka jingthrang jinglut jong u khun jong ngi bad ki tiew ïa ki khun jong shnong Nongkseh, Umlyngka, Longwa, Upper Shillong, lane bad kiwei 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 ruh. Lei pynïoh hukum kata ka mynsiem. Mo, ai khublei shibun ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, bad kumjuh ruh ïa ki Midu Mura. Namar kata ka kam ba ka bakhraw ba phi la leh. Te na ka liang jong nga ruh, namar ba nga sngewthuh ka shem ba ka kam shibun ki jingduna, ki nga kwah hi ban ïarap. Ki nga tip ki shu jong ki. Association, kane ka sngi ba ngi la pynïoh ïa kane ka hall kaba thymmai. Bad na ka liang ka association, ngi pdiang sngewbha ïa i Tymmen Basan Warbah, iba la kloi ban ïa ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet. Ka jingdon jong phi Tymmen Basan ka long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka association. Bad ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki rangbah dong jong ka Raid Sawkun Nongkseh, kiba la kloi ban ïa don ryngkat bad ngi ïa kane ka janmiet. Ka jingdon jong phi ki rangbah ka pynlong. Ki long ki khynnah ba suk.